Kapati CTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kalimpong ilek kai cricket, kebelatip kom ka third invitation cricket tournament arajar phone Rio. Lepen long, da ka UDP Youth Wing nong hilam unit, kelapoi nak syak bekut. Barakajinya kun final ke Rainbow Warrior nong hilam cricket team kelayo rai ke nam Lahduh hadir maklala penlim no ya ke raja para cricket team The Sunrun. Dengan digajing job ke Rainbow Warrior nong hilam cricket team kelayo khori ke song pisa ke basilak san pawajar tingka kat bagaraja para cricket team ke bawan baar kelayo ke song pisa ke bahnyu pusan hajar. Hakan sengi UMLA kerana Nicole constituency ba Pius Marwen ublalong kumukong san ulasam lagi kusnam. Ka jing trestom ka jong phi ka jing ya teli ka jong phi bangila man pelong yang termen ka bayaj pet ka bayaj nanti haduk bangila yo snon ban pendep ya ka ka final ai khlei ni ki rong ba be don kat lang nadu mene nadu I guest of honor iba dairu I rang ba snong jo ka snong unsur iba pulmul marwen I rang ba snong jo ka snong nong kulang iba skingford nong bri haju ka poru badai finance jong ka UDP jong ka dan kor circle I ba John Paul Asya badairu I tangba snong jong nong lam jong ka poru I vice president jong ka parti jongi jong ka UDP ran kor circle iba Wilbing kumi advisor jong ka UDP ka jongi hapo ka nong jirison iba Thomas kumi president jong ka primary unit jong ka nong lam I ba Marconi ba don lang I ba gal nang ta I rerong ba ki pa yadon nadu mene mensengi kum jong I ki rerong ba ki bawan na ki we ki snong idon hang nei rong ba snong ga snong jong ga snong raja pararu idon lang nadu mene mensengi ba idon lang dekat bengi hak ne kapor te kham sem shu ya kapor tinga kwa tang ben penbena hak ne kapor bakani ka tarmen ke jungi ka dei ka sin ka balai ka bangila la pelong lang ba ka cintrestom joka UDP Youth Wing joka nonglam joka parti UDP de ngakwa man penbena hak de kapor ba house nem ban sawan haka sin ke pasau haka sin ke pasau de ngikwa man penbena ba ya ka termen ngindang teng but ki players ki ba kumangila le man house nem kumut bangila sya laingut na ki wede ki konsumsi hamanta ka sin ke balai ban haka sin ke pasau kaman ngisu tho bagi kwa ban encourage ban penkiu ya kini ki samla ke jungi larangi khot ki player ki panapar kin ui ya kasap ya ka talent ke jungki haju ka poru na kamta kumno ban penjana susu yalde haka baide baki rules baki aka bro de ngilarai na kaliang ka body hi ngilarai ba house nem ban sawan ngilasya sangut ki player ki ba nabar ban simenta hakani ka tournament kita kani ka jing pendra ka we ka ba nikong ka baar hapai dei ba ka kais price ngila penkiu no yamenta kamut ngila ki ba job nikong kolong chilak chiteng bat yopsan hajar ki baar handai how new haka food invitation ngila penkiu ya ka kais price su saka arlak ya ki ba job nikong bat chilak ya ki runners up hakani ka Sinem kiban sawan de kata ketika kabak kwa bangan penpau sepi de sai sin biang am kwa su bensim ya kapor de ngilayo ban penkut hapen ka jing la kai ka ba internet ka game ka ba internet bha na try wat me yangi kinong pet lai hunjut namar ba ka game ka ba hadu bakut kolong ka ba ye khat rei nyimla le ha ka jing la kai ka don ka jing chop ka de ka don ka baram de ngakit wokir biang yaki nong job ru congratulations yaki baram ru nang trestom haka ngai scam ba haka snam ki ban sawan phiru philong ki nong job telo kwa banong haka ne kui suam penkut ba kani ka tournament ka jungi balai ngi teng malau snam kamar ngi I bangi kwa ba yaki khon samla ki jungi badon yaki sap ki phong ki talent ki jongki ban amle na ei haki hatang hapo aksnong thau ngai I balang ba kani ka tournament ka jongki ka tournament ka bangi pelong hang niru
Begitu ki player ki padon hakisap ki lala ban pedi ya katalen ke jongki undai tang katalen ngi ba kidon ki tim ki bala khotsoba lamba ka jingsiu na kampa ka jongkiru te kito ki padon hakasop katalen ke bab ki baidon kamut kutsu tang na kampa ban kle kai tang po asnong thau undai pilang ba pilai le kai hang ne hamadan ban ngangai scam lamba kane kamadan pensai le kai hapo ka district hapo ka state level ban ngingai scam ngintip se yo hakoi ka por ngin kidon ki player jungi napo ko konsumsi jungi napo ka dong ka tha jungi kin le kai hapo ka state hapo ka national level. Sama Galon Armarak Abhishek Gupta Rogar C.H. Momin Galston Armarak Rokme Armarak Arklus Disangma Srinel Disangma Seva Sakti 75,000 Terima kasih minta kerja terang. Halo Sasha. Bonifas Marwin. Rainbow Warriors! Hip hip! Rainbow Warriors! Hip hip!
We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lahduh ega shnong nongi kwayo sngo bhan ega shnong de Lahduh kalayat dikila pen sngo hina shnong ki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban permi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bagi don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pej yang to kan ungut ki bai yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kano ka commercial unit ka bawan hang ni ha jalla kadon kata kendon ka 90% of non managerial posts kan led shaki locals, 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnod ngiru hang ni Shuaban take up yung ganun project. Hindi ban suto bakla. Habang yung warra yaki investment. Habang yung warra yaki bakum kinigi project. Nget yung nga opi kabakado kajing mantoy. Kanlong yung ngiki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.